ko parlok ba ije ngakwa ban sedang ya kane ka kubar Christmas da ka bayi tu epi ya iwe jingja sepang kawe ka long ying ba na po ki parish nong kandong jungi kadon kawe ka long ying kabadap da ka jing rublei kabadap da ka jing ye ka jing sung tu bat ka jing long kawe ka jing teli da ka jing treasure tom adru haka jing kerku jong ublei namar ba kia duai lang kia sa lang ukun jong ki uyo bandrung haka wei na ki hostel hang ne ha po sor jongi badru da jing kerku jong ublei ulayo ya ka wei ka hostel ulayo bandrung haka wei ka hostel ka badon hajan jong kata ka college nakapor siya kapor kun usay fun siya lau kapa siya lai may banyatu siya pang ka college siya pang gijing kendu jung u bat teng gijing la gijing bom la ban belit jung mod jung u hadin kato kat nebenai ukpa uwan jungo ya lau kun siya kata ka college badu kun dru da gijing kemen upanyang songpai lau kapa Open E yang kata ke college, yang kata ke jing bah, jong kata ke college. Penyi kendu berkinong hikai, beru principal, ber komta teter. Hak bakat du ukpa uang yelau kun. Ngaku ban pej kata ke kamera tiak jong pi, kata ke kamera jong pi, pilong ban yelam yang ah. Ndau kun yelam yelau kupa. Urung hak tak kamera bat kumba yu ya ketodong jong sing ukpa ukendet thread abarung hak tak kamera namar hak tak kamera ulap kendro jong kata kamera labu dak kedur ki baca klia dak kedur jong ki aktor ki aktres bat kumta terter Henry ukpa uklem mai uklem ong yelau kun umi nak kata kamera madu lik pai shala shnong ndau lopo he shnong ne ukpa upa ya ka parcel ya ka thup shau kun pat hapo kata ka parcel uthep ta kadur jong ka maria kadur jong ge de kuin kadur jong jisu bat utho atta duong yo le se kini kidur kinlong kiba phila ban kam ha kamera jong pi ndau kun layo ya kita tidur hadin ka to kat ne benai upun chalau kupa uong pa ku beli shibun ni tidur ngalala ban krekot menta ngala sngo sup kamen sim jonga ngadap da kejing kemen ukpa ku liu mila bu da tidur ha ka kamera ha kan ro jong ka kamera jong me si ipat tidur mila berat si emi bu iki tu kidur jong ki aktor ki aktres ukun uju ba uang pa habala don kidur ki babha ya ki basniu om don jakashu ha kamera jonga apa don ke jing bah om don jakashu na ka benta ka ji sniu komen ko para ka Christmas ka de kata ka perthei jungi kum kata ka kamera jong tau khna kaladap da ka jin sniu kaladap da ki jaklia jaklai hoi ka dei ka kamera jungi ubleu la ai ngi ka neng perthei Henry ngila wa da ki dur ki bajaklia ngila wa da ki dur jong ka jin sniu ya ka neng ka perthei na kata ka dau ka Christmas ka dei kata ka bau blei upha parcel ya kita kidur ki babha ya jisu ban wan ra sya kata ka kamera jungi ka perthei jungi rangba ha badon ke jingpha ha badon jisu om don jaka na ka benta ka jisniu om don jaka na ka benta ka jaklai ti tongin ya kemen na ka benta kata ka parcel na ka benta kata ka jingpha jong bleu pa ya jisu sya ka nek perthei nakata dawi ong ka Christmas kedai ka ayom jong ka jing kemen
kayom jong kajing sup namar kadi kayom jong kajing pha ublei ula pha parcel ublei ula pha yalau kun u jisu kajing pha kenang ba yin weng no ya kanik kajing sniu na kanik perthei na kanik kamera jungi Christmas besuk ipi baro nong Bethlehem ka nong rit ka nong ba Judea tungin nyarwai haleluya satlak perthei ku borngin ra balaka yunong sius ba ka Christmas ka day ka buol jinkman ka diru ka buol jinkerman Diang hanya ke hala donut paman sim kan syam jing tengen Christmas pasok tongin yarwai Christmas pasok ya pi Christmas pasok bakmen ya pi kadai kasih jimpen em jongi tongin risa tongin ya shat men bala shem yusim kajing kerben satlak perthei ku borgin ra balaka yunong sius pa ka Christmas kadai ka porjing men kadai ru ka porjing kerben Yang hunya ka hala donur paman sim kan syam jing tengen Jisu lawan banlong riu banlong jing shai yu kun ben riu ya la jing in tungin ben thamai